khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. U Paiem Kyntiew Borlang Syiemlieh ryngkat ki dkhot ka Executive Committee jong ka Hima Nongspung ha ka 2 tarik Jylliew 2021 ki leit jurip sa ïa ka Nongspung PHC na ka bynta ban ai mynsiem ïa ki doktor, ki nurse bad ki nongtrei katei ka jaka sumar haba ki dang ïakhun ïa kane ka khlam coronavirus. Namar ha kane ka thaiñ ki la bun bha ki paidbah kiba la ngat ha kane ka khlam. La dep ban wan jurip mynta ka sngi haba ïadei bad ka jinglong jingman jong kine ki jaka sumar kiba don sha kane ka ha u pud synshar jong ka hima ka jong ngi. Ngi la wan na Mawsawdang, mynta ngi dang shu dep ruh ban wan jurip ïa kane ka PHC Nongspung. Ka jingwan jurip ka jong ngi ïa kine ki jaka ai jingsumar ka long ba ngi kwah ban pynthikna ba ka don ka safety ruh ïa ki khun ki hajar ki jong ngi. Kumba ka long ngi lap hangne hapoh PHC Nongspung don shibun ki jingduna ha katei ka PHC. Lada ngi phai sha ki building, lada ngi phai sha ki jaka pynthiah ïa ki nongpang lane ki nongkhaw khun, ka nong kulmar, ka nong jhulum, kam shym la don kata ka nong noh kata kaba i beit ne kaba i ryntih. Te khamtam kumba ka long lei mynta ha ka jingsar jong kane ka khlam, ngi ïohi ba lyngba da ka jingïabuh lang lane ban ïa sumar lang bad nongïoh ïa kane ka khlam bad ïa ki paidbah kiba ym shym la ktah ha kane ka khlam, ngi i ba kan wanrah pynban ka jingma ïa ki nongshong shnong ki jong ngi kiba hap ban leit sumar ha katei ka PHC. Kumba ka long kumba 32 tam ki shnong kiba hap ha kane ka PHC Nongspung. Te kumta na liang jong ngi ha ka jinglap ka jong ngi mynta ka sngi ha kane ka jingjurip kaba kyrkieh eh ngi donkam ba na liang ka sorkar kan buh noh la ka jong ka jaka ban ai jingsumar lane ban ai ka Corona Care Center sha kane ka jaka ka jong ngi. Namar kumba ka long na liang jong ka shnong Nongspung ruh kumba ngi kren ka long ba la kloi ban ai ïa ka jaka ban buh ïa ka Corona Care Center. Te kumta na liang jong ngi haba ngi wan ïa kane ka jingjurip mynta ka sngi ngi lap ba la donkam eh ban buh kawei ka Corona Care Center hangne hapoh shnong Nongspung kaba long ka center ïa kine ki 32 tylli ki shnong kiba hap hangne hapoh PHC Nongspung. Te ha kajuh ka por ruh kumba la pynsngew da u secretary jong ka shnong Nongspung mynne ba u la highlight ïa ki jingdonkam kiba donkam kyrkieh ïa kane ka PHC. Te kumta na liang jong ngi ruh ngi sngew ban kyntu bad kyrpad ïa ka sorkar ba kan pdiang ne ban sngap ban shahshkor ïa kine ki jingpur jingnang jong ki na bynta ka jingdonkam jong ki paidbah jong kane ka tong ka thaiñ ka jong ngi, khnang ba kan long kum kawei ka lad ban lait ïa ka jingsaphriang stet ïa kane ka khlam.